Ophis Deputy Commissioner ke East Jaiñtia Hills District Kleriat ke Janmiet jongklai phui terik naitung arjara penrio hadian ke Jingpynshai ke jongka tang ya ke khubor na Shillong Mail kala penmi ya ke Jingpynshai pajba halor ke jingkha Khun ke longkmi po kali namar ke jingbomla ban yat kali naga jingklong ya ke surok hakinong kershan ke Shri Simen katkum ke jingtoket ke blale lingba ke block medical and health officer ke Saipung block par ke senior medical and health officer ke Sutnga CHC lalap bakati ka khubor kamde ka pesisha bat kate ka longkme ka kong rini wan ki suklan na snok rem kalakha yala ikun hasutnga community health center bat hapo kali laong baka kong rini wan ki kalasdang ban sukha kapor kumba south teng step bat marmar la pentep shaka ANM kabla leit ban pej ya ka jinglong jingman jongka bat hadien ka jingkmi binya la rai ban penket no yaka Sutnga CHC hakapor kumba prash teng step kilami na yeng de kali balapin biang lingba ka Chief Minister Safe Motherhood Scheme CMSMS Henry kilahab ban up kumba sausan minute namar ga jingjulor ba jingsha klong ka surok kate jingklong surok laong bala klong de kinong kershan ka Shri Simen Limited halat tongseng banum ailat ikiba persha man wan shaka public hearing bala pelong de Meghalaya State Pollution Control Board haka step jong kalai phui terik ubnai naitung halum serman banyo klong motion daka company Shri Simen hadien kani wahe asnong kasnong nongre mula pentep shwe asnong kalelat ban pinbiang sakoi pat kakali SMS berkumta kapor kendai bije khatsan minute mistep kila peteng ya ka jinglet Sutnga CHC kila poi CHC kapor shpo bije khatsan minute mistep batang hadien chikinta kata kapor khatwe bije khatsan minute mistep ka kongrini wan ki suk kalakhai khon kanthai ibakhya arpoin kandai phanrio kilo ka Office of Deputy Commissioner kala pentep ru bahadu menta bro arngot kata kme bat khon kidon naga jingko jingkhya bat kidang don hapo ka jingpe jingkmi jongi doctor bat kinos Sutnga Community Health Center Habatin pej bahagi kishap ka shap plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batte yekamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khata ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya